Haga jingle Bundesliga ka Leverkusen Persha ka Bayern Munich. Haba pai sya ka jingle ka Bayern ka la ban peniki jar ningkong haka minit ka ba RPR lengba ukimich. Badai ka lamit kata haka minit ka ba San Peusan lengba ka penalti ka Leverkusen. Kaliyo ban siu kaliang ya ka shigol lengba ka penalti balakan jat da Palacios. Bat sa isin ka Leverkusen kalayo biang ban tap ya ka gol pentam lengba ka penalti bat sa isin ya ka penalti lakan jat biang da Palacios. Ada bukut ka jingle ka Leverkusen ka lala ban Pynliem da Arlakaway Persha ya ka Bayern Munich. Haga jingle ka Serie A ka Inter Milan Persha ya ka Juventus. Haba pai sya ka jingle ka haga minit ka ba RPL ka Juventus ka layo ban kijar nengkong lengbau Kostik pat ya ka bol ay rapan bu da Rabiot. Badai lengba ka shigol ka Juventus ka lala ban Pynliem ya ka Inter Milan dai welanot hada bukut ka jingle ka. Agawai pat ka jingle ka Lazio ka lala ban Pynliem ya ka Roma dai welanot. Baria ka shigol jong ka Lazio leo ban tap do Sakani haga minit ka ba Enriu Peusau. Aga jingle ka Likuan ka Kenhun o Sanchez ka Marseille Persha ya ka Rem. Aba pai sya ka jingle ka Rems ka Joshua ban kijar ningkong haga minit ka ba Khatlai lengba u Bologon. Enrai haga minit ka ba Khanreu ka Marseille ka layo ban tap ya ka gol pedikai lengba u Alexis Sanchez. Bad haga minit ka ba Arp Kundai Saisin o Sanchez ulayo biang ban tap ya ka gol ka ba Ar. Haga ni ka jingle ka lengba gini ki Ar gol jong Alexis Sanchez ka Marseille ka lala ban Pynliem da Arlakaway Persha ya ka Rem. Kawai pat ka jingle ka PSG Persha ya ka Rennes. Aba pai sya ka jingle ka Rennes ka layo ban tap ya ka gol ka baningkong lengba u Tsoko Ekambi. Haga minit ka ba Sao Peusan. Bad haga minit ka ba Sao Peupra lengba u Kali Mundo ka Rennes ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba Ar. Bad dai lengba gini ki Ar gol ka PSG ka la Shah Pynliem halaying Persha ya ka Rennes. Haga jingle ka FA Cup quarter final ka Manchester United Persha ya ka Fulham. Haba pai sya ka jingle ka kela step omdon ki bala ban kijar bat dai ha ka kelamin kata ka minit ka ba San Peu u Mitrovic ulayo ban tap ya ka gol ka baningkong naga banta ka Fulham. Bat dai ha ka minit ka ba Nyau Peu ar ka Fulham ka ha panile ka chang khandai ngut hadin ba William bat Mitrovic ki layo priang ya ka red card. Pada haga minit ka ba Nyau Peusan lengba ka penalti balakan jat da Fernandes ka Manchester United kala yo ban tap ya ka gol tani khai. Pada haga minit ka ba Nyau Peu Nyau lengba Sabitzer ka Manchester United kala yo ban tap ya ka gol pentam. Pada chua ban kut ka jingle kai kata ka minit ka ba Khandai Peu plus Enriu ka Manchester United kala yo ban tap ya ka gol ka balai lengba Fernandes. Badai lengba gini ki lai gol ka Manchester United kala yo ban rong sya ka semi final jong ka FA Cup. Haga jingle ka ba kham chong shit ka El Clasico ka Barcelona Persha ka Real Madrid. Haba pai sya ka jingle ka Real Madrid kala yo pat penki jar nengkong tang ha ka minit ka ba Enriu lengba ka ungol. Barshwa ban kut ka kela step kata ha ka minit ka ba Sao Peusan ka Barcelona kala yo ban tap ka gol penya khan jong ka Real Madrid. Bad ha ka kela minit shwa ban kut artat ka jingle ka Barcelona kala yo ban tap ka gol pentam lengba Messi kata ha ka minit ka ba Khandai Peu plus R. Baleng bagan jing job ka Barcelona kadang ni akli du jong kami ya keng point.